Ki dkhot ka Chiyung Multipurpose Society, kawa man leh ka seng kawa pynkhlei lucky draw, kiwa da shah pynbat wa leh tuh. Ynne ka sngi da wan ïachem ki wa kiwa thoh khubor, ïoh pynche ïa ini wa shah pynbat, wa da suh buit shuwa ki na bynta ka first prize ka lucky draw, kawa man da ka truck dumper kawa chong dor 40 lak. U President kane ka society u Kynpham Lamurong, da kynmaw wa i shah pynbat wa em kti ki Chiyung wa u leh thok ïa ka first prize, da pyndai sarom ko ïa ki kam kiwa pynman pynlai, wei da ujor FIR ki ha ki pulit ka Phramer. Da kynmaw wa ha i tikit ïa u khynnah wa klah ïa ka tiket first prize, da phlaw ha ki pulit wa da mureh u ïa ka tiket ha sla kjat, wei ha ini da chem ïa wa sakhiat, wei da phlaw leh wa em ki ar ngut kiwa em kti wa u leh tuh ïa ka first prize ka lucky draw. Da pyntip wa kine ki ar ngut, uwi toh wa dang 17 snem ïa rta, katwa uwi wan toh wa 23 snem. Ki dkhot ka Chiyung da pyntip ki leh wa ha i por wa khut ïa u khynnah wa u klah ïa ka tiket, wei da khut na pyrdi ki paidbah wa im em da ïoh luti leh wa da em ka leh tuh da une u khynnah. Kamte da pyntip wa da pynman biang ïa pynkhlei nasib na bynta ka first prize ka lucky draw, wei hadien wa da chong bichar da pyntip paidbah ïa ka tarik. Kyrteng jong nga dei Kynpham Lamurong, nga dei u president na ka team Chiyung. Ngi ngi wan na ka team Chiyung ban pynshai paidbah halor ka lucky draw. Kaba i ju i khynnah ba leh tuh ki wan ban phla ha kane. Ki wan ban phla ha kane. Te ngi na ka team Chiyung ngi ruh ngi kwah namar ba bun kiba kynnoh ba kynthoh. Te ngi na ka team Chiyung ngi kwah ban wan ban pynshai paidbah kaei ka jingshisha. Te halor kito ki bun ki paidbah kiba kylli ïa ngi mo, kumno uto u khynnah u ïoh ïa kato ka tiket. Na ngi hi, na ka team Chiyung, ha kato ka miet, ha kato ka sngi baroh ban kylla ïa kato ka lucky draw. La rush paidbah, la bun paidbah, ha kane ka jingrush paidbah ha kato ka sngi kato ka miet. Te paidbah u la long ba shongshit, te u la pan ïa ngi ban khlieh ïa kita ki tiket. Ki pan ïa ki, ki pan ïa ki tang ban pynhun ïa uta u paidbah. Ngi ong, tang lei lei, ngi ai ki ban khlieh ïa uta u tiket, ïa uta u counterfoil. Te na kito ngi ai ki ïa kato, ïoh lehse ka jingsuba jong ngi, ïoh lehse ba uto u khynnah ba leh tuh, ba wan phla hangne, u shim ïa kito counterfoil ha kato, u shim kabu ha kato ka por. Kata ka dei ka jingpynshai ïa ngi, ïa ki paidbah na liang ka team jong ngi, ïoh lehse ki shim kabu ha kato ka por. Namar ba bun ki paidbah ki ong ïa kata. Te ki don ruh, katto katne kiba ong ba balei ki team Chiyung ki ong ba ka don ka jing, ka khamong, ngi ong ka don ka jingdait. Te katkum ka jingphla jong uto u khynnah, katkum ka jingphla jong uto u khynnah ba ong ba u buh ha ki sla kjat. Te ngi shu suba. Namar ba ha kato ka miet, ha kato ka por ba pynkhlaiñ, u pynrung beit da ka khlieh. Te ngi shu suba, ngi shu suba. Namar ba pynrung beit da ka khlieh ngi dang mut ba ka dei na ktien na shyntur. Te ki don ki kha, ïoh lehse ba u buh na kjat, ïoh lehse ki dei ki map. Ngi ong ruh ba ka jhieh kato ka tiket. Ïoh lehse ka dei na ka jingsngem jong ka pyrthei. Ngim lah namar ba Em, ngim ithuh re ïa kito. Kam don ei ei re, ngim ithuh re ïa kito, ngi kumba ong ïa phi mynne ngi pick beit random ïa ki khynnah. Te, wei kane ka FIR ruh ka la ujor ko la kynmaw. Kumno sdang? Oi, ïa kata hi ban pynïaid ban ayu ïa ka kam, ba ka kam kan ïaid shakhmat. Te ngi la withdraw ïa ka ayu. Ngi la withdraw ïa ka FIR. Mynno? Ngi withdraw. Kan 9 tarik kumta. Te kumba long mynta te phi la leh kumno, te phi la kylli shim biang noh ne phi hano lum ta phi? Em, ïa kane ka prize hi, ka dei ka prize jong paidbah. Te ngi na ka team jong ngi, ngin sa pyrshang ban ayu ban pan permission biang na kiba halor, ki ayu, ban pan permission biang ban ïaid lyngba ka aiñ. Namar ba kane ka prize ka dei sha u paidbah, ka dei ban leh sha u paidbah hi. Ka first kan third la, First prize. Kiwei, ka second, third, consolation Ki second, third, ki fourth, ki consolation ki la long clear. Kito kiba jop ïa ka second ruh dei na ka Laitdum, thaiñ Mairang. Te kiba jop ïa ka ayu ka dei na Lakadong, ka long ka prize ka long distribute beit. Distribute beit shitu. Te ka jingsuba hi jong ngi naduh ba ayu ka dei tang ïa ka first prize. Te ngi la lap shisha ba ka don ka jingthut ka don ka jingleh thok ïa ka first prize. Ta ka dang. Katkum ka jingphla jong ki, katkum ka jingphla jong ki, ki don ar ngut. Uwei ba dang ayu, uwei ba dang 17 snem, te uwei pat ba la ayu, 23 snem. Utu ba machine kem dei ba khan snem. Dei ba khan snem tu. Khan snem. Hai. Mane wei ba kham heh ka kha khan apply snem ïa. Kha bi sim la machine ba mat don ches dan ba pa ïa ki. Katkum ka jingong jong ki, katkum ka jingpla jong ki, ki ong ba ki don tang ar ngut. Ta ngi la aiti beit ka aiñ, ka aiñ ka leh ka kam ban tohkit ban ïoh. Ngi ki dei tang ki organizer kiba pynïaid ïa kata ka lucky draw. Ka dei ki ai ki ai ki report. Kaei kaba ki lap. Kumno, kumno biang? Kaei kaba ki lap ka dei. Ki lap beit, ki phla beit to ki khynnah ki. Kumba ki phla kumto, te kumto beit. Kumno phi poi jied ïa ki khynnah? Ka jingkylli jong phi, phi kwah ban jubab ïa kata. Oh, ïa kitu ki khynnah naduh na consolation, naduh ïoh, ngi shu jied random beit. Ngi shu jied random beit, shu jied beit na to na ïoh. Tang ba mar shu poi ha katu ka first prize, mar shu ïoh, nga kum u nongpynïaid ïa katu ka program. Utu u khynnah u la long ready lypa hangtei. Te ngi ngim don ïa kata ka second thought, nga ong ba, oh, ki la phah bad ki paidbah. Namar ban ki ong la phah bad ki paidbah ta. Namar ba ngi kwah beit ban shim beit nangto, to pat u la long ready. Te ban ym, namar ba ka la dier ka por, ban ym shim ïa ka por, ngi pdiang beit namar ba ngi ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba u khynnah bakhuid. Ki la ïoh ma, namar ba ngi la ïoh beit ka kti ruh phah pynrah beit. Te ngim pat pyrkhat ba ka jingmut jingpyrkhat dang katto rta ruh la long kaba shyrkhei, kaba long pyntriem ma. Ka dei ka dumper. Dumper. Hooid, ka dumper. Ka dei kim shim da ka dumper, phi ai da pisa ne, phi ai da ka dumper. Kata kim treh da ka dumper, phi ai da cash ne. Ha, ngin ai da ka cash. Ka dei kim treh. Hooid, da kim treh ka dumper. Ka ma ka first prize ka dei ka dumper. Katno lak, katno lak cash ne phi ai. Oh, ïa ka cash te ngi ai 40 lak. Oh, hooid. Oh, hooid. Na bynta ka first prize. Let's say, let's say, oh, ngi dang ïoh, dang. Bynta ba seng lain ruh nai, lain tawa tu. Let's say, mar shu miet ki ba tip bym ïoh shuh ka prize, ki ba bret ticket. Let's say. Te ïa ka jong phi, phin leh kumno, kumno phin leh, namar lehse paidbah wat ka bai kumno shai, ngi la thied ticket, hynrei ngi la pynbret noh, te phin leh kumno. Ïa kata hi ka ïa jong ngi ngin sa pyrshang shuwa ban ïoh jingpeit shuwa ban pynkylla, ïa kata ngin sa pyrkhat, ngin sa ai updates pat ïa paidbah. Ngi ju pynlong ïa ka festival, ngi ju run. Lucky draw te, lucky draw ngi la run shuwa, run shuwa ruh. Tang ba ki kham rit ki rit ki prize. Ha, first time. Ha. Kumba phi tip ngi ki jingïoh kiba shna video, shna ki, ngi kwah ban ïoh ban raise fund khnang ba ngi lah ban shna ki film. Namar ba ngi ki team kiba dang rit, ngi ring video ruh da ki shna film ruh, shna short film ruh da ki phone da ki ïoh. Te ngi dang rit bha, dang ïoh bha ka team jong ngi. Te ka dei ban raise fund na bynta khnang ba ngin lah ban upgrade, ban ïoh ïa kine ki team jong ngi ba ngin lah ban shna film na bynta ïa paidbah. Balei ka pynslem ïa ki ban pynshai hok ne? Balei ka pynslem ïa ngi ban pynshai? Namar ba ngi kwah shuwa ban ïoh ïa ka apology. Kwah shuwa ban ba ki pan map, pan map, namar ba kim dei shuh ban pan map tang ïa ngi. Namar ba ki dei ban pan map ïa u paidbah. Kane ka dei ka, ïa ka prize ka dei ka jong u paidbah. Te ki don bok ba ka khlem ïaid sha uto ba leh to. Ka dang don beit pat ngi, ngin sa ai kane ka prize sha uto ba dei hok ban ïoh. Jong nga, kane ka don kawei ka aiñ jong ka lucky draw. Every ticket, every fare, da phi thied ïa ka ticket, phin ïohi ba la thoh ki organizer ba ïa kane ka prize ngi lah ban ai hapoh 30 sngi. Te ha kaba ar ka point ka thoh beit ka rai jong ki organizer. Ta nyngkong nga ong ngi la lap ba ym dei ba ngi ba leh thok. Ngi kwah ban pynkhyllai. Ba ar da phi ong ban kren ïa kata ka rule jong ka lucky draw ka dei 30 sngi ban withdraw. Shu buh ngan ong ïa phi. Kum ka example, shu buh da phi lehkai housie. Phi tip ka housie tharai. Shu buh da don uwei ba ong yes, u or uta uwei pat la pynjot. Ong organizer, ba ki call, jong no ka loss. Kata phi, sa kawei la don ka rule ha kato ka ticket ba ngi lah ban pynkhlai redraw biang hadien 30 sngi. Ym don ba wan claim. Ym don ba wan claim. Kata every ticket phin ïohi ïa kata. Kane kan dei hi ka awareness sha ki paidbah ruh. Nangne shakhmat sngewbha kino kino kiba thied namar kam dei kaba suk ïa ki organizer nangne shakhmat ruh. Kane ka dei ka jingsneng ïa ngi bad ka jingsneng ïa kiwei ruh. Bad ka jingmut pyrkhat ka jong ngi ka ïapher. Mo, kata ka dei ka jingpynshai na liang jong ngi, ka team Chi Yung. Te ki dang bun shuh kiba ong, ki dang bun shuh kiba ong kumno ngi khlem pynsangeh ha por ba lap. Ngi khlem pynsangeh. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngi khlem pynsangeh ha kato ka por namar ba ngim lah ban bishar ha kato hi. Ha kato ka por ngim lah ban bishar namar ba to khynnah la ayu beit, la rung beit, da ka pynrung beit da ka khlieh hangto ka ticket. Te ynda ngi la peit donbok ba ka don ka live video, ngi la live video, ngi la peit, ngi la rewatch, ngi la replay biang, ngi la replay kito ki video, ynda la peit, ynda la peit, ynda la bishar bniah, ngi la suba. Marsien suba ngi leit sha police station. Ngi leit sha police station ban tohkit ban wad ïa ka jingshisha. Te lyngba ka jingïarap, lyngba ka jingtrei shitom jong ka police station, police department Phramer, Sir Ïawphniaw, da ka jingtrei shitom jong ki ngi ai khublei ïa ki, ngi la lap ïa ka jingshisha ba ka dei hok, ka dei shisha ba uto u khynnah u leh tuh. Ba la jong u, buh ha ki sla kjat. Te ngi ai khublei, ngi ai khublei ïa ka police station. Kumjuh ruh ïa kiba ha ïing ba ha sem jong ngi, mei pa jong ngi, kiba kyrshan met bad mynsiem ban wad ka jingshisha. Te katkum ba la phla ruh, la pan map na liang, la pan map ïa ngi mo. Te ngi na ka team Chi Yung ngi dang dom, ngi dom, ngi bitar namar ba ka long ka jingpynjah burom ïa ka team jong ngi. Namar ba bun kiba kynnoh, bun ba kynthoh ïa ngi. Ka la ktah ïa ka kam ka jam jong ngi. Te tangba tang kawei ba sngewkmen ba ngi la lap ïa ka jingshisha. Namar naduh por ba dang sdang ruh, naduh por ba marsien dep ïa kato ka 28 tarik, ha ka 29 tarik ngi leit file ïa ka FIR. Ngi leit kloi kloi ban aiti sha ka aiñ ban wad ïa ka jingshisha. Te ai ba U Blei un bishar. Ma ngi dei tang ki briew, ai ba U Blei un bishar ïa kata. 100 shi sla. 100 shi piece mo? 100 shi ticket, ha. Katno ticket phi kynthei? Ha kawei ka book. Ha kawei ka book ngi ai 11 tylli. Kawei ka free. Kawei free. Kawei free. Na ka bynta u nongdie ne? Na ka bynta u nongdie. Khnang ba kito kiba die ïa ngi ruh ki lah ban ayu ban commission. Katno spah book phi die? 1000. 1000, ha. Kumno ka la cover ka expense mo? Ha, ki la cover ka expense. Ma donbok ba lyngba ka jingtrei shitom jong ki team ba don ka ba Blei ba ngi ruh ngi sdang naduh bnai ne te ka la cover ma. Katno total expense? Total expense kan poi ba shi hynñiew phra, 85. 85 lak. 8000 ki book. Kaei ka jingkynthoh jong Tang ruh namar haduh mynta ruh. Hello. I khyndiat khynsoit nga kum secretary nga ruh nga don ka jingkwah ban kren mo. Ka jingkynthoh hi mynta ki briew ki ong beit ba ngi ïa don kti lad. Mo. Te khublei shibun ïa ka jingkylli jong phi. Kumba ong phi mynta. Te ngan ong beit kumne. Uto u khynnah ym dei ma ngi u la wan phla hi ba kam dei ka first time ka jong u kane. U la leit kylleng ki shnong. U la phla tu ka sngi. U la phla. Te ka jingpynsngew jong nga sha ki paidbah. Ngim don kti bad uto ruh u la phla ba u la don shuwa ka jing leit try sha kiwei. U la phla ïa ngi ba u mut, u khlem mut ha ka first prize u ong. Tu ka sngi phi da phi kynmaw. U kwah tang ha consolation prize tang ba ngat. Kata hi. Ta ka jingsuba jong paidbah ba ki ong ba ngi khot shuwa ma, ngi khot ma ngi. Balei ngi khot ma ngi, ngi kwah beit ki khynnah kiba dang lung namar ngi pyrkhat ba ki khynnah ki dei kiba dang hok, dang hok, dang khuid. Te ngim tip ba balei kan jia kumne. Tang kata hi. Da ngi kwah ban leh, da ngi kwah ban leh tuh, da ngi kwah ban leh thok. Ka jingkylli hangne ba balei hi ba ngi kum ka organizer, kum ki nongpynïaid ïa kata, balei hi ngim leit sha ka aiñ. Kata ka dei ka jingkylli ïa phi paidbah. Balei ngin leit sha ka aiñ ban leit FIR, ban wad jingshisha. Da ngi sngap jar ka mut la biang. Phi paidbah ka program ha katu ka miet, ha katu ka 28 tarik. Ha katu ka miet kam don jingthut. Ka ïai beit. Tang ba dei ma ngi ki organizer namar ba ngi ngim kwah ban ai katu ka prize, ngim kwah ban ïoh sha kitu kiba leh tuh. Ka prize ka dei ka jong u paidbah. Ka prize ka dei ka jong u paidbah, ka dei ban ïaid sha u paidbah, ka dei ban ïaid sha utu ba don ïa ka bok ka nusin. Ym dei shu ba leh tuh, ngi ba trei san bnai, hynriew bnai. Tang ba ynda la ïoh la shim da u nongtuh, ngi ngim kwah ïa kata. Kata ka daw ba pynlong ïa ngi ban ngin leit sha police station ban wad ïa ka jingshisha. Ba ngi la ïoh ïa ka jingshisha. Ngi la aiti beit sha ka aiñ mo. Ngi la aiti beit sha ka aiñ, sha ka police station, te police station te lyngba ka jingtrei shitom jong ka police station hi kumba nga ong mynne ka Paramer department. Kitu ki khynnah ki la phla. Te ki la wan beit public apology, ki la apologize ngi publicly kata hi. Hato phi pdiang ïa kata ka jing apologize jong ki? Apologize, ngi ong ïa phi, ngi dom, ngi bitar, namar ba ka ktah, ka ktah ïa ngi, ka ktah ïa ka kam ka jam jong ngi, ka ktah ïa ka team jong ngi. Te tang ba ngi la lap ïa ka jingshisha, ai U Blei u bishar, ngi long tang ki briew.